Insim ko namar chulwa stamas laispa laipusa. Laispa laipusa. Hangning ialu iak nen ha utra ban ai lakamu lakadem haduan you play triken ra unong bu unong ta ubai basumal yangi you play triken ra unong bu unong ta ubait basuma yahi ngilong shipara hautrai Jesu Christ ching i chong utra ayangi kanteso utrai un sapryang un ching le ki chong i la dangi ya iba ngi ma utrai un sapryang un ching le ki chong i la dangi ya iba ngi ma Kohiman ko para tong insamu yaw Jesu nagabenta ka jinga ka jingar ko baro kabaudang teze halu jungi ginang vandra baro ka jing dumu shime jungi giduai nagabenta ki bapangi bashitam giduai nagabenta baro ki badon hapadeng ka jing jinjar giduai ro nagabenta ka jing dumu jong silverful lingdo nagabenta ba in kasuk Duai nagabenta by Erlin Nonkendri nagabenta ka sngi ka jongi Duai nagabenta ka jingkoi jingkya Irene Jerwa Duai nagabenta sngi ka jongi Vet Richel Dingdong Duai ru nagabenta ka yingka sem jong Didimus Karbani bad Angela Karmau bad kamdam nagabenta Rison Karmau istang yak eksam Duai nagabenta ka yingka sem jong Franco Puwain bad Kongda Pelin Martong Balkin daingut kikun kam dam nabenta Donald Marton. Daka jing rio balai tong in van rai baro kini ki jing tumu bangi karpadi au Jesu ban pensle ya ki jing tumu ki jing don kam jangi baro daka snam bakar dor ka jang. Ha kerteng uppa baru kon baru mensi yang bakuit. Ka jinga e jangu trai jangi u Jesu Christ bad ka jingi jangu balai lembar ka jingi asulok jangu mensi yang bakuit. Kindon rengka batpi baro rengka batpi ru ko himmen ko para to ngi sangesh por ban pan map naga benta kilait jongi lese haka jingi ai ki yang jongi ngi kam kein koridor ya kaspa jonga parte benya uple lese ngi long ki pamaneru ya ki baro jong kane ka parte benya ujisu kane kalong ka pop bakrau tam kaba ngile Habang ilekum ne ngi kiarna ka dor jaga beneng bat ngi pensausi ya ki wai ngi pensausi ya ki himen ki para ngi pensausi ya ka met bamayan jongo Jesu kalanga bala tongin karpadi au Jesu pen ku ngi nakum kene ke jait ke jimane blai tau kabawan terlep halo jongi lemba ka jingit palat ya ka spa jonga parte ke jing itenad jong kene ka parte tongin karpadi au Jesu ben map ingi ben site ku yangi Jesu be it site ku yangi da kas namba kardor ka jame na ka jing itenad bat ka jingir spa jong kene ka parte ka ba perlong yangi ben le pop nga pla how play badan bor barro bad kapi ko himen ko para Bangalale pop shibun daki jim parkat, daki tin, daki kam, daki jingle klet,
da ka jingle phalat jonga da ka jingle phalat jonga da ka jingle phalat bakrau e jonga namar kata ngakar ya kamaria bakui kabayaisa ka teisoti ya ki angel ba ki rikoi badia pi ko himmen ko para banduwai na gabinda jonga how try ublei jongi ublei badan board baro in isene yangi barendala mapigi pop jongi unyalam yangi shaka jingem bam jikut Traiken rako bleisne yangi. Traiken rako bleisne yangi. Christoma go Christoma go no. Benim jangi benim yangi. Traiken rako bleisne yangi. Traiken rako bleisne yangi. Christoma go Christoma go no. Benim jangi benim yangi. to nginia Duwai na benda bar ke jing dumu ka bangilabu shagane ga duwan ga dupat ngi duwai ro na ga benda ke jing dumu jangi kon retreat na ga benda ki kon samla arpo pra arpo kendai lai potarik ka bangi perlang kerpat kum ga marriage discernment retreat bakin dup laban sautu ke jing kar jangu belai bakin dup laban yoro ya ka jing ai bau jisu un kar ko ye ki banjit ya ki partner na ga benda ka bante ka longing long sen ngi duwai na benda kane ke jing dumu babon ngot ki kon samla ke badon ha kane ke jing long kin sawan poi shimenda ha kane ke retreat koblei me ubala penkre nagabenda ke ba yit yame yakie ke ki babha ki bangim la ban yo I to pendap ha ki donur jangi yaka jing trang ban yit yame kramba da ka ba yit yame ha kie ke baro ban nalor kie baro ngin po ngin yo yake jing kular jame ki ba palat liam ya baro ki jingang nur da utrai jangi Jesu Kristo kun jame uba im bad sen sha renkat bad me ha ka jingelong kawai jang men sim bakuin ublei junom la junom Rajing pule naga kitab u Ezekiel nang yathu lupa. Kaktin utrai kalawan hanga kaong kokhun ubriu hakmi ngalajan ban shimno yapi ngalajan ban shimno napi ya ga jingsngo bha jungki khma jungpi tang hakashi khlip mat penban phimdei ban sngo si neyam lemne phinjau ki ummat to ut henre wat penjam wat penlong ka jingyam sngo si na kabanta kabayap tospong la ka jains pong pat topong lagi juti hagi kijat jongpi watap yala kirmiang shuntur lemne bam ya ukpu jongki bayam brew kumta ngalakren hagi brew ha kapor men step bat enda la janmet ka tengah jonga kalayap bat haka step kababut ngalale kumba laptha yanga kibru kila yakli yanga hato phin yathu yangi ya kimut ayu kine ki e yangi baphi lale kumne kumta nga ong haki kaktin utrai kalawan hanga kaong toyathu haki paj Israel kumba uong utrai ublei hakmi ngan sa penja burom yaka jaka kentang jonga kabalong kajing sarong jong
kabor jong pi ka jing sngoba jong ki khmat jong pi bat ka jing angnut jong kamansim jong pi bat ki khun shan rang jong pi bat ki khun ken thei jong pi ya ki ba phin sa I no shadin kin sayap da ka white lam te phin sa le kumba la le manga phin om tap yala kirmiang shintur lamne phin bam ya ukpu jong ki ba yam briu ki jain spong jong pi kin long ha ki khle jong pi bat ki juti jong pi ha ki jat jong pi phin om le snosi la ne yam henry phin sa ring swai hala ki jong ki jing baman bat phin sa ya ut para ma pi da kumne u Ezekiel ula ong unsa ong kadak hapi kata kat kum kata baro kaba ulale hapi ru phin sa le haba kane kawanjia te phin sa te bal ngalong utrai ublei kakten jong utrai Kan mau ciluai ke ban dus pa arpoi. Utrai undon rengka batpim. Kajimpuli naga gospel bakuit kat kumu Matthews. Hakumi uwe ubriu ula wan shau Jisu uong. Konong ikai kaya ka kamba ba bangade banle benyo iya ka jingim bamjikut. Jisu la ong ha u Balai pikirli yanga syapang kababha don tang uwe ubabha lada pikwa banrung haka jingim to sumar iya ki hukum ula ong ha u ki hukum ayu teu Jesu la ong pin om peniap pin om kelim pin om saki lam ler to burom ia upa badia ka kemi jompi bad pen pin id yala utpara marjan kum yala dehi utau samla ula ong ha u yakini ba rong alas rake te saka eshu ngadang duna u Jesu la ong ha u lada pikwa banlong ubajanai kileit baddi katkaba pidon bad ailem yakapisa haki baduk
But pinsayo kaspa habani. Nang da ale to budianga. Haba uta usamla ula yosngo yakane ula late no da kabasnosi. Namar ula don shibun kaspa kapeo. Ka gospel jong utray. Kohimen ko para bayit ha utray Jesus Christ. Ka gospel mindagasngi kawanra hakamajangi usamla uba rispa ubakwa banbudia u Jesu ubakwa banlong senran jong u Jesu. U Jesus ngokomen namarba uladon ka jingkwa banlong nombudu Christ. But ulong ubriu ubaba Bashait le ki kamba bha. Umju pindam, umju pinduna, eye naka hukum jongobalain. Kat kumga jingtip. Badula kay ni alade, ulong ubriu ubyang bha. Ubabha. Bad ulakwa banbudia ujisu, namar ulayo i, ba ujisu ulong kamba benyawu, telese ukwa benyo, iya kata ka jinglong jongu Jesu ha ka jingim ngirungi bodi ya Jesu namar ngi sautu idon jingduna hangi ngi duwai ha Jesu namar ngi sautu ngi alade shimet ngim don bor te ngi don kam ban shania ha Jesu ngi don kam ban IT kalabyang ya ka jimbarka jongu kalabyang ya kata ka jingkwa jongu kalabyang lut ya kata ka jingkoloi jongu ban bodi ya Jesu. Henry Jesu udang tokit iyawu. Ban pensyai eye hau ba udon kam ban lai luid. Na kata kadau hakabastang jangka jingerle Jesu kerle bon ke bara uang ngalele lut ya kine baro ngalabyang lut hakata ka benda ka ba me kerlianga. Te sakaye part ngade ban le. Badu Jesu ula peit shine haki kamajong. Uji Jesu le yo i ye haka kemajomu. Jesu la pay daga jingit. Jesu la pensle yawu daga jingit jongu. Kadba Jesu la pensle yawu daga jingit. Ka kemajomu ka peni habar ba upeit omde shu shau Jesu penban upeit dake way pat ke baro jong kane ka partay. Bunsin ngidon ka jingkwa ban bodi au Jesu ngidon ka jingkwa ban idi au Jesu henre bonsin ki kamajongi ke don hai kane ka long ka jingkerli but haba u Jesu peit ya u daga jingit katto ha ka kamajongu palat ya u ble udang wad ya ke jong kane ka partay but u Jesu wong pidon eye ban le kile dino ya kaspa jombi but ai haki batuk yarap yaki batuk kane kalongka daw kabab pelong iau ban sausi namar nagabenda jungu kaspa kabamut kalong kabakongsan haga jingim jungu kaspa kalong kabakongsan but kalam kaspa usngoteli Kalam oble ulaban im, henre kalam kaspa usnoteli. Bunsin, haka jingim jongi brio, kane kalonga benda, kabakangla diaki, banlong ki nombud, ke bajanai jongu Chris. Lese don bun ki kerstan haka nega juk kabam menda, kisngau janai haka jingim jongi, namar kilong ke ba pendap ya ke rukam baro, kumbale uni ubrio barispa. Habaki puson yalade kim dona eye. Henry ka jingma kalong. Bun sin haka jingem jongi. The possessions possess us. The possessions possess us. Kaspa kalong utrai jonga jingem jongi.
kaspa jongi kan kelalong utrai jongi. Ngimpat long utrai jong kaspa, pinban ki kaspa jongi ki kelalong utrai, lana kaspa jongi ka kelalong utrai jongi, te ngi busiliang ya utrai basisha naga jingim jongi. Bun sin kane kade ke jingma, but bun gibru kim savutu, ha ke jingim mensiam jongi ki ong peit ngam duna eye, ngalong uba penbiang na dong shadong, kabayade bat kabalang, kabayade bat kasakramen, kabayade bat ke jingduwai. What happening kane ke jimpin biang jongi ya ke jingim mensiam, ngiklet ben sautu, ne ngiklalom ba bij ben sautu, ba kane ke kaspa kaba, kabangi don, ka kelalong utrai jongi, ulong ka kaspa kalong kenra jonga jingim jongi. Kaspa mud ayu. Kaspa mud omde tang pisa kabangi don. Kaspa mud omde tang ka kamgi jam kabangi le. Kaspa mud omde tang ka kindau ka siap kabangi don. Henry kaspa mud kalaban long ka por jongi. Kaspa mud kalong ka sap ka pong jongi. Kaspa mud ya ka jimbabruyo jongi. Kaspa mud ya ka jinggoy jingkya jongi. Kaspa mud nadong shadong kabayade bat ka jingim jongi. Kabalong kumda ngidon buon jait ki kaspa kabang ideben ino na kaban shakri light load ya uble ha ka jingim jongi. Ya ujisu ha ka jingim jongi. Bad haba ujisu kili ya ka nega jingkili. Ujisu ulamut manong ya wu peit pidon buon jait ki ble ha ka jingim jompi. Ka hukum uble ka ang shakri ban mane tang uwe uble. Ngalong utrai uble jombi pa pimde bandon kiwei pat ki ble light no nanga. Henry halor kanega benda uni ubriyu ula snurem. Namar light no uble udon buon jait ki ble ha ka jingim jongu. Don ki briyu ki mane ya ka jimba briyu jongi. Don ki briyu ki mane ya ka sap ka pong jongi. Don buon ki briyu ki mane ya ka jingla jongi ban le ki kam. Don buon ki briyu ki mane ya ki paralok. Don buon ki briyu ki mane ya ka relationship ya ka jingya day jongi. Lese ya ki paralok, ya kalok, ya ulok, ya ki kon. Lese don buon ki briyu ki mane ya ka position, ya ka kerdan jongi. Lese ki yo don buon ki briyu ki im bakindup kiu kerdan. But kis ngau hoon lada ki long ki briyu ki ba shong ha ki kerdan. But ki kerdan jongi ki kerlalong ublay ha ka jingim jongi. Haba uji suong ki late dino ya kaspa jombi uji suong ki late pinkalad yalade na kene ke jingid palat ya kaspa kabapi mane. Lese habangi kerlalong rispa ngitrang ro hapo jongi bad baharo ki weipat ki briyu ki deben ya ro yangi. Uji su shimla ong yangi pedeben imduk. Uji su shimla ban ong yangi ngimdeban don pisa ka tengah ha ka jingim jongi. Uji su shimla ban ong pideban sange ban bam pideban sange ban di. Uji su shimla ban shimla ong pideban dilud ya kaspa jombi aisha ki baduk. Uji su ong lada don ki briyu ki wansa ka jingim jombi ki badon kam shisha ya ka jingyarap pide ban lomba kloy ban yarap wat daka por jombi haba ki briyu ki don kam ya ka jingyarap lada pi ong pimla ban yarap hangda ka kaspa jombi ka temrao yapi ka por jombi ne ka jinggoy jingya jombi ne ka kardan ka bapi bat ne ya ka jingwa shimaj jombi ka kanglad yapi nakaban kelalong ke shakri bajanay jongu jisu nakata ka daw ko himmen ko para buon ki buryu ki ngautu makala ya ka jingim mensiam jongi buon ki buryu ki perkat lada ke penbiang kalabiang ban banlong ki bajanay ha ka jingim kane ka de ke jimbatay jonga jingjanay ha ka jingim jongi namar ngimju im kumba im ya ki wai ne ngimju le kumba le ya ki wai Lese ngimju keren gumba keren ye ki wai. Ban ngilong ki buri ba penbiang. Lese kalaban poi hapo jongiru hoit ngawan mas ngaduwai
ti ngalong kam eper ngalong kam ba banya kiway an reu jisun sa ang dakabapet mano bade utrai jombi hatto kanege jingle jombi kakarlalong utrai jombi leze na marbang iwan duway leze iwan mas ngi perkat ti ngalalong ubryo baba ngaleba bad nga perlong no kataga jingle ba jonga kumutrai kumkinra jonga jingim lada wat ya kataka jingtumu baba jongi kakarlalong utrai jongi ne kinra jongi hangda ngi sange ban mane ujisu nang daw jisun pe shine hakikama jongi bad ong pe kilet dino yakane kilet dino yakane kabamut kilet pinkalat nakataka jingsngo jombi ne nakataka jingkwa jombi kaba perlong yapi ban snow he kindiat kapelong yangi ban ibain yakiwe kindiat kapelong yangi ban snow sarong kindiat kapelong yangi ban kren po yano kane kapelong kaspa jongi bat kata ka kaspa kakelalong uken rajongi utrai jongi kabakang ladiangi nakata daw kabangi peit haga jingim kerstan jongi ngilaban nong ngiru ngilong kum une u samla rispa ngiru ngilong samla rispa ngiru ngilong samla rispa klemper longomi ne longopa ne kikon samla ngibaro ngilong samla rispa ngisno biang yalade but nakata ka jingsno biang ngishitom palat ban penkalat ngishitom palat ban aitilut ngishitom palat ban yakundu jinge but ngistang ban yada yakane su un pensautu yangi yaka jinglong bashisha jangka jingim mensiam kalong ban perlong ya umarwe utrai jangka jingim jangi ukenra jangka jingim jangi jisu bayit karku kardo yangi penslay yangi ba ngindup karlalong kikun ba janai jame da ka ba pidiang pura yame da ka ba ino ya ke baro ka ba tan yangi sha ka pop ka ba kanglad yangi na ka ban shakri hok na ka ban e cherhem yame en yaro ya utrai Jesus Christ Shalom lai shalom amen. ko himen ko para tongin plai ka jinget ka jangi ngangit hau play upa badan board baro unang tao ka baning bad ka kindaw bad hau Jesus Christ kun ba marway jangu utrai jangi yau bala po na mensim bakui yau bala kan ka Maria tisoti bala shale ben ka po Pontius Pilatus la sanar panayagu la yap la tep yagu ula hiya shagi baya kagas ni ka balai ula mi pan ki baya ula kiu shabani ushang shakamonu play upa badan board baro nangda unwan pa bentishari ki bayim bati baya ngangit ho mensim bakui aga balang Catholic bakui haga jinya sulok ri kuin haga jimap yaki pop haga jimi pat ka do daga jingim bam chikut amen Nambar jingwa ke ba laispa prapusa. Laispa prapusa.
ia duai ko himen ko para baka jingkinia janga ba jumpi kalong ka ba priang kon hau blay upa ba don bor baro Tu trai de jikjani ti jong pi nak kata ke siro bro mo seng jong hu ke jong toyengi berkebalang ko jong hu baro kawai ko trai to priang ye ki jing tarwa jangi da ki bela pelong ya ka jinga jingya ai kliang ba krau burom bangi ki ba tarwa ya ka ba mela ai ngilong ki ba shong hok ban priang ya mehi da u Chris u trai jangim Amen Utrai undon reng khad bat phim Rengkabat pir to ken tiu yala ki donut ni tiu ki shau dong inai ngu ya utrai ublay jangim ka shong hok bat kadei dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jangi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kenrad ko pa ba koid ko blay badon bor bat bam jikut lemba utrai jangi u Jesus Christ uba ya ka jingiap jangu ngi ken mau ha ka jingi uba ya ka jingmi pa jangu ngi pen bana da ka jingi ka ba im but uba ya ka jingwan jangu ha ka buram ngi ya ap da ka jing kermen ka baskem but kumda rengat bat baro ki angel bat ki rikuin ngi ro yame bat ngi pen bana kalem sange da ka jinge nginang wanra baro ki jing tumu jangi bangin dup yesher hem ya jisu bangin pelong jisu ken ra jang jingim halor ki ke baro ai ba ka donu jangi ka dap da ka jingi du kris bangin ang duai ba men siem ba kud pensle baro ki jing tumu jangi baro ki jingang nu jangi bat ki inga sem jangi bat ki bayit ba toin jangi baro bat ki kham ge jam jangi baro bangin kin diu ya jisu hamal ki benda jang jingim jangi Dashisha melong ubakuit kotrai katemei jong kajing kuit barom. Namar kata angi karpadia me topen kuit pengandang yakini ki jing tarwa jongi da kabapa ya umensim jome kumga umjer halo jongki bakin kin kalalong yangi kamet badkasnam jongotrai jongi u Jesus Christ. Hakapor baladino yahu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim yaopu badaka ba aingu yame ula kedia yahu badula ai khalage senran u ong to shim bat bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka banaiti na ka benda jumpim
Hakaju ke rukamenda la ya bam ula shemia ka kuri. Bada ka baingu biang yame ula ayaka halage senran u ong. Toshem batodi na kane pi baro. Na mar kane ka long ka kuri janga snam janga jang ka jutang bate mai bad bam jekut. Ya ka ben pen mi naga benda jumpi but naga benda ki babun naga benda ka jing map iki pop to le ya kane ban kan mau iangam. Kosnam bakardo jangu Chris to pen kui yangi pen kui di kemen siam hadem pen kui pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitom baro ya da yangi nau bamen nau ksui ka jim maya jong ka jinget namar kata ngi ke ba pen menda ya ke jingia ba ke jimi pa jangu ngi tarwa hame ko tra yo pu janga jingim ba dia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwai dem namar mela nyu ngi ke ba bit ben ya hakama jamme ba ban chakriya me da ka bas nge vered ngi kar phadia me ba ngi ke ba yo benda hakamet ba gas namo kris ngi long ke ba la penya tele khawe da omen siam ba khoi token mau ko tra ya ka balang jamme kabala priang hasatala kaparte batta penjana ya kaha ka jingin rengat badulio upa baku jangi u wilbet u bishop jangi bad bar ke lingdo bad kiriniam token maulem roye ki himen ki parashin rang bad kinde ki bela yutia da ka bakar menia ga jimmi pat bad ya baro ke bela klat no ha ga jingis ne jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi kar padia me kam damme ya baru kini ki himmen ke para ke belabu ya ke jingdomu kenamba rengkat bat kamaria ti sudi baku ke kami jungo ble u joso baku do kurim janga ke apostol baku u Francis de Sales baku bat baru ki riku ke bela pens ngabaya me pateng la pateng ngilong ki babi ban ya ben dalem ha ke jingim bam jekut bat bangin ro bat pendon buram ya me da ukun jamme o Jesu Christ. Dawu lembadu badhawu kallang hamayu blayupa badan bor haka jingelong kawai jangamen sem bakoi baro kaburam bat ka jingero jinom la jinom Amen. Kohimen kopara tangin kintiu ekadonur kemen siam jongi sasasin rengkat bat kajing duai kabau Jesu hikai da kabai tibar kajing tumo kabangi buha kana ke yukedish bakui i duai naga binda ka retreat kerpang naga binda ke samla kiba samarway kiba batlap ke samla para samla kiba modben pediang ya ka sakramen jingan de kurim kiba trang ya ka shangka shaman ai ba ka bor Jesu kanang seizo halor baharo kito kam dame kito gibaron haki inga sem jongi binduai naga binda kini kijing tu mobara kopa jongi Ba ne kalong ka bakui ka jing jamme. kanwan ka hima jongi kalong ka mon jamme hakindo babe toai yang iminta ka jimam jongi bahalagi padama bingi kerchang jongi kumbai rungi map sebele siu yangi padama tiram yangi shaka jimpan shoy and rate the light yangi nakabastiniu top light yang ingi karpat ko try na ge jinx ni baro ha ge jinx pun jamme to ai jinx suk jinx sign ha ge ngi jangi kram ba da ge jingarap ge jingis ne jamme ngi light baro bo na ka pop ba ngi yo jingada na ge jing jar baro kat bangi dang up ke melendi ha ge jingar men bakui bat ge jingwan pa jung nong penim jangi o Jesus Christ Namar ka jamme kalong ka ima ka jamme ka bor ka buram chunom la chunom.
Kotrai Jesus Christ may ubala ang haki apostol jame ke jingsuk ay happy ke jingsuk janga nga ay happy. What pedi ki pop jangi Henry ya ke jinge janga balang jame bar ha ke jings born jame to ay haka ya ke jingsuk bar ke jingatele kawai kat kum gamon jame mame uba im bar de basensha genom la genom Amen. ke jingsuk utrai kandon bara bor rengkad bat pim Ringka bagi dap da ke jingidu Christ tong ini ay markelia. Hakami ukun lambro janga balai. Hakami bucket naga pop janga partay. Sukito ki bala korsha ka jingawai janga ukun lambro. Kandrat ngamlong kusang ho pemendrung pagayeng janga resyo ang tan kaktin kan sim janga sakya hi. Asbachsan. Ben
Melawan habogo nur kamen siem jani wan melakar ko kalo yani Yesu kende uram yani Yeram yani men kala Naka jingi palan kasma jangene ga Ilang ilang ngop Hage jingi tanan yaki yaki maro Kama kamla yani kama penmatna yani Naka ben yami naka ben shakri yami Naka ben priyam pura yami Hage jingi jani hagi yasem jani Manong kendran jani Pelong kendran pun dia ke bahu lain nama mereka Yesus. Ira mana yang kita tahu lembaga semacam ini kepertai. Ira kita pun ke bahu Yesus terku ye. Terku terloro baru kita bayar bertahan jadi kita duai hanya mereka pun. Ira buaya ke jengku bayar ke Yesus. Bentai bentai ke bapa kita bercita. Ya lam bentai ke kunjame. Jaga lesi ke bapa koi. Yesus tersiap tiaya ni. Naga jengku tiaya juga bapa kita. Baro tayo ni ko Yesu ay bori ni ko Yesu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duwai. Habala perlong yangi kinangyo bindalem hau Chris lemba kinige sacrament ngi karpadrit yaga jingis nega jamme gotrai bada kabangi as rimdur yawu hangne hasla perte yan laban perlong yangi kinangyo bindalem badu habening uba embat sansha junom la junom Amen. utrai undon renka batpi blei badan bor baru en karkoyepi upa baru kon baru mainstream bakuit Amen. Yali isuk ban penbana ka kubar babaha jengotrai daga jingim ga jompim Ngisamo yaw nilay. Namajruwa laispa pra lai arpra. Kumbala long ba menengkong kumsum tawa berabor junam la junam. Amen. Kangal bekir kuit baro. Kedua
Tuan kita jangi. Akting pa kun sim kut. En Yesus Kristus. Dalam Shalom. Amen.